khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sonam Raghuvanshi ka la kylla ka dur ka dar haba ka la leit pyndem ha khmat jong ki pulit mynha ka miet jong ka 8 tarik Jylliew 2025. Ha ka dur ba la ïoh u Nongsaiñ Hima la ïohi ba ka Sonam ka la shong ha ka shuki plastik, ka phong ka patlun kaba ïong, ka banyan kaba ïong, ka dur khmat ruh ka la sdang rai khoh lada ïanujor bad ka dur ha ka por ba ka wan bad u Raja sha Sohra. Ka jingkylla dur ka Sonam la suba ba ka dei naduh ba ka la leit bad kine ki laingut ki shynrang, kumba la ïohi da u Bah Albert Pde haba ki kiew na Nongriat, hadien ba ka la don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi ban leit bret sha Riat Wei Sawdong. Lada peit ïa ka dur jong ka Sonam ha ka por ba ka wan sha Shillong bad u Raja, ka long kaba phuh bha ka dur khmat. Ka Sonam Raghuvanshi kaba dei ka kurim u Raja Raghuvanshi ka la pyndem noh ïa lade hynnin ka miet ha Nandganj Police Station ha Ghazipur District, Uttar Pradesh, hadien shi taïew duna naduh ba la lap ïa ka met ïap u kurim jong ka u Raja na ka thaiñ Sohra. Katkum ka tyllong khubor, nalor ka jingwan pyndem jong ka Sonam, la ïoh kem ruh ïa laingut ki shynrang. Kine ki laingut ki shynrang ba shah kem ki dei lut na Madhya Pradesh, ha kaba uwei la kem na Uttar Pradesh bad uwei pat na Madhya Pradesh. Ki pulit ki dang thwet sa ïa uwei de uba dang phet rieh uba dei na Madhya Pradesh.